Ka khubor bakam kerki isaka jalam halia lengba umadia lalu udon kumni banong daka mensim bas ngukia halor ka jingwan kata ka yatra Hindu ban penlong rali haka artari ku banai banwan nak bantaban kentu ye kipai ka brio nyote ban ombit shu ban bam kado masi ban penlong ye ka masi ban mane ye ka kum ka blay India ni kata ka mother god ngakan tu yiki paj ba khamtam yiki seng bahalang kumni harum pim tip ka e ka jing thmu kini ki khar Hindu yatra shalandat nalor ki tip tikna ba ki jela north east kim patla ban pedeng ya kata ka kampin jongki ban khang ka bam do masi Henry shalandat bat imat don kita ki hidden agenda jongki haga jing pej perman jonga shimet ka Manipur kala usok pedung ban penpai penprai kata kejela imat next ka soft target jongki kadai kejela Meghalaya imat da ka jing persya ya kane ka yatra kin kemen lada kejela Meghalaya ka jongi kan sakala kejelai umsnam lada ka kala kum kejelai umsnam ki master minded challenge kin ong mission accomplished namar kata kum kinong song kabhash kate bangin long ki bru ki bai jai Henry ki ba ka jabing pat ka bandai kum ka wai lam pi haban kan mau ko wai lada tiet mi kum bakala ban le kulmar hakate ka sngi dak ba pendon kam dak ki ter pen mensau ya kite ji jai bru ukhar Hindu setelak keri India salia shu ban sim kuput ik balui ki ba shong tarikam bat pule iki kon samla jongi ki badon syapar kejela omtang kata pila yo iya ka attitude jong ki babon ki illiterate religious fanatic jong kini kishit nyam Hindu kim salya banwan hir thamai kejela jongi ka badon tang sitro akma jongki ada kaja kumta mano banlong victim de yukon ka bri nyau terapi hak jinglong balui ku presiden ka chen YF ba yus dot dong dak baburom ula maham tenge balada kinur berman kulong rali hasilong kibor ki bahajrong kin haban sim ga jingkle ka bamut kini ki khon samla kilong ki bala ready ikinu ki jingja bas ngausi mano ban omdom wat mangaro ngadom Henry ka jingbita shla bon sen kalong kum ka jing shlai ka ba omla sho ban khang nakata-kata nang ban yada na kinu ki jinja bas ngusi penep yau kulom bar penep ru ya kejabing lada kadawa wat ban tho shaka home ministry jong sarkar India bakam dei ban ailat ikini ki yatra ban penong rali haslong ngasnguru ban ong ka apil ka dei ban lej ro watchdog office jong u prime minister kari India kumju chau Rahul Gandhi kum leader ka opposition ki MPs jongi rukin haban shimkhia bhai kani kamat ban kren kibor bahajrong ban khanglat yakum kini ki jaj rali ki bala ban wanra kajing ya per jaj ban reu lor bala apil chau chief minister ka jala ban home minister kumju ban khang ya kani ka rali asngo ban ong bahadin ba philat deb le ka babhatam la ki bor bahajrong kim sngap kalas apil junga kalong bakum kinong seng halang kumju kinong mikmat jongi khamtam ki badon hak opposition kanjin dala bha plat ban counter a ka platform sendon jong kani ka rally da ka baya debate persya yaki balai hajala Meghalaya ngim patla macirta hero ngim patla ban pediang ban khang ka bam do masi ngan rai pen rem yaki ha platform sendon kanang bikin thangat si sendon nang ni syakmat ngej skem ka dialog ni kaya kren singutu kalong kababhatam banyadana kinu ki unwanted eventualities ni kijingja bas ngausi akarman skem ba ublay ubangi mani ba chakri uni dai ka riba ka jaj beriu jongi singu bhago kon samla wat sha ba kinu ki jaj jingkul markin mi naki kon samla ka beriu nyotrep ka violence hite kanlong ka option ka bakhado naki bakhado tam ada ka jingbom bansi kada wa bantom ya kasang ngin prish ka barthai bagi khon samla jongi kim degi khawput
ringi jit nang kong da kalam ti bru ti play da ka jing start ba jing phang barok nalor bangila le ka babhatam nak babhatam ng scam kung gari ti bru ti play utau play bakraw maslan punya da ye kari ka chat ban riu jongi bakan omlong kum kan next Manipur kabakado kalau man kentu ya baro pangin sim khia bhaya kan jing thumu ki khar hindu pangin penong ki jing wai kabari ing sem bo breta kan rat kudu bi ka jela jongi ha po ki thapnin jongu kwe si bun fi baro nong snap ya kan ka khubor ka kham karke na umadia lalu